Kibor pulit ka Ri Bhoi district nen kamien kilayo ban kurup no hadu enriu teli ki Biskit Ksiar ki ba shongdor kembalai pusan lak tingka hadien ka jingpen up shrip hapo kerdeng police checkpoint. Kani ka jingyo kurum kalawan long ru hadien baki bor pulit kilayo ya ka jingtep ka batikna halor ka jingdon jong kinong khai bean kiba persang ban wanrung syakani ka jela hadien baki layo ban batno ya ka wei ka kali Volkswagen kabadon yu number AS01DT 7519. Hadian bala pelong ya ka jing talasi ki bor pulit kilayo ban kurup enriu teli ki Biskit Ksiar ki bakot syakomba enriu pau tola bat shongdor kembalai pusan lak. Ha kabaya day bat kani ka jingja na kalyang ki bor pulit kilakem no ru arngot ki brieu ki bakentup ya wei balatip kum uvinod Kumar Sharma ubadai unongnya jong katay ka kali. Bat ulal Sham Sharma ubadai napo Jaipur jong ka Rajasthan. Na kini layo ru ban kurup no ya ki arteli ki mobile phone. Ha kabaya day bat kani ka jingyo kem na kalyang ki bor pulit kidang pelong syuk-syuk ka jing token kenang ban lap dien ya ki jing shisha baro.